ngin yo ban ai ke jing kai halor kan ni ka phang ki sngi ki ba khatduh ki sngi ki ba khatduh ki don laiteli ki jingkli ki ba ki breu ki akli bha hakini ki por ka baningkong Hato ngi la don mynta hagi sngi ki ba khatduh ka jingkli ka ba ar Hato ka perthai ka la janwai ka jingkli ka ba lai ngiyo i ka jingwan jong ga ni ka jingpang khlam ngiyo sngo ya ka jingwan jong ki put ha bun kiri jong ga ni ka perthai ka jingyap jong ki ngap bat jong ki sniang Hato kini ki dei kita ki jingpen sitom bala tho ha ka kitab jingpen pau ka jingkli ka banengkong Hato ngi la don mynta hagi sngi ki ba khatduh ka jubab kalong hoot ngi la don mynta hagi sngi ki ba khatduh Henry ngi de ban batai shai ya ka jingmut jong ini ki kentin ki sngi ki ba khatduh namar nadu ka por ka jong u apostol Petros ula ong lupa bakila dei ki sngi ki ba khatduh ngi pule kata haki kitab ki kam ki apostol ka lenong ka ba ar ka dekhot ka ba khat nyau ki sngi ki ba khatduh ki la ja last days bar hakatan rai Greek hakabala tho ka testament ka ba tmai tais eskatais hemerais ki sngi ki ba khatduh namar kata ki thau ya ka por hadien joga jingwan baningkong jong utrai Jesus Christ shakane ka perthai ki ju phia e ka por hapdeng ki sngi ki ba menshua bat ki sngi ki ba khatduh ki kristan banengkong ru ki bot ya ka ne ka ju ka rukom jing phia ya ka por kum ka nuksa ngila ban shem ha ka shitish ki hebrew ka lenong ka banengkong ka dekhot ka banengkong ka ong kum ni ublai habola la kren menhendai haki kpatemen da ki bon benta bari ki bon rukom haki nong itu lupa haki ne ki sngi ki ba khatduh ki sngi ki ba khatduh ula kren hangi hau khon ban subatai lengkot ki sngi ki ba menshua namar kata ki de ka juk jong testament ka barim ki sngi ki ba khatduh pat ki de ka por jong testament ka batmai hadu mynta bat hadu ka jingwan jong ka beneng batmai bat ka khendau batmai ka jingkli ka ba ar Hato ka perthai kala janwai don ki bre ki ba jubab hoot ka perthai kala janwai ki panyadai ya ki jing thu lupa bala tho ha ka bible bat ki jingja ha ka perthai mynta bat ki kran tikna ba ka perthai kala janwai hoot kalong ba shisha ba la nang pendep ya ki dak ki shin bala tho ha ka gospel Matius lenong ba arpusa Henry ngimla apat ban ong basa tangkat tu kat ni por kasa bakan waino kani ka perthai don ki bri ki ba kenjing ken ye ki sngi bat ki por Henry utrai Jesus Christ ken mau ya kani ula kren shai ba umdon mano ubala bantip lanu kan jia ka jing pendep ye ki ei ki balaya thu lupa ha ka khtienu blai bat umdon manu bala ban ong lanu ba ka perthai kan wai Hato ka perthai kala jan wai ka jubab lengkot jonga ka long ba umdon manu bala bantip Henry kum ki kristan ngide ben supen kre bet yalade lada ka jingwai kan ja hakanu ko poru ka jingwai kala banja la shibit la ne la shai la ne la shamsnem la ne hadin shi posnem ngide ben long ki ba pen kre bat ki ba IT yalade hu jisu ngide ban sumar bha habangi batai ye ki jing thu lupa na ka khtin ka jong blai bayo kayalam bakla ye ki para bangit bait bayo ki bakla ka jinget ke jongki bat bayo ki du men sem pat ha ka jing im kristan ka jongki ka jing kli ka balai ngiu i ka jing wan jo ka jing pang khlam ha gini sngi menta ngiu sngo chapang ka jing wan jongki put ki bala bam ye ki jing bam habun kiri Afrika ha Pakistan bara China ru ngiyo sngo shapang ka jingyap jongki sniang ka jingyap jongki ngap hatu kini baro ki dei kita ki jing pensitom ki bala batai lupa ha ka kitab jing penpau ka jubab syai kedar kalong em ngan sa pen na ka khtienu blai baka dei ban Joshua kata ka Rapture lani ka jing rongno ya ki banget bar hadin kata kin saja kini ki jing pensitom ki bala tho
haka kitab jing penpau ngin poi menta syaka paso jong kani ke jikai halor kisngi ki ba khatduh kisngi ki ba khatduh ki kentup ya ka jingwan arsin jong Yesus Kris syaka ni ke perthai bat ke jingwai no jong ke perthai kani kalong ka phang ka bayar bha bat ka jeleu hadu kata-kata nganumla ban batai lut hang ni bat hakini ki kendiat sngi kendiat tayo kai ka ban saja nre la kumnu ngan yo ban kedau yaki mat ki ba kongsan bat ka paso jong ka jihikai ka ktien ka jong blai syaphangi sngi ki ba khatduh hakini ki jihikai jonga lingba ka YouTube channel jong ka balang presbyterian mauro ngan persang ban bu renti iwei hadin iwei ki ai ki banja hakita ki sngi ki ba khatduh ngin pet menta yaki nyau teli ki jingja haka bakut jong kapor bat pinsu i hagi screen ki jong pi ka beneng kong kalong ka jingyap jong ki breu namar ka jingpang lani jing bensau lani balatemen bat haba ki breu ki yap ya ki met ki jong ki latep lani lathang bat ya ka mensim jong ki banget pat kan let sha paradise kamensim jong ki bamnget pat kalet sha Hades kabaar kadega jingrong no lani ka rapture ya ki banget baim bat iki banget bayap kabalai kadai ka kordit ba ya kabala tip kum kata ka great tribulation ya kita ki ba sha no shadin bat hagani ka kordit ba kinwan kita ki jing pensitom hakadur nyau teli ki jing pendai laha nyau teli ki turoi bat nyau ki pliang jing bitaru blai rengkat bat kita ki nyau ki jing kordit kan jaru ka jing sensharu merat klau ka bah nyau snem utau merat klau badan ka syap nreu nang tangin poi syaka basau ka balong ka jingwan arsin u Yesus Kris bat haga jingwan arsin u Yesus Kris kan ja ka jingjob mayu merat klau yau nong yo thu lupa balam ler bat yau yak jakor hoi kindon lai ki jing thau bomman ha perthai ha kata kapor kandon ru ka jing senshar u Kris ka banne shiajar snem hadin kata ya ka balatip kum ka millennium bat kan sadon ka jing mi pat jong ki banget ki ba sha penyap ha umrat klau nang ta ka basan kan de ka thma ka ba khatduh persha yau syaitan kaban riu kalau ka jing mi pat jong ki bamnget bayap bat ka jing bishar khatduh yake kaban nyau bat ka ba khatduh kalong ka beneng bat mai bat ka kendau bat mai bat ngini keren ru syapang ka Jerusalem bat mai bat hang ta ngin kmi ya ka jing ja that jong ki banget ha beneng bat ka jing ainong yaki namar ki kam ki babha jong ki yaki balatip kum ki rewards ki para banget beet bat ki parlok beet ngilakmi mentan ya ki nyau teligi jingja hakabakut jangapor chronology of end times ngin kmi menta ya ka mat ka benengkong bat kata kalau ka jingyap jang ki breu ka jingyap jang ki breu kamdai tangi ki sngi ki ba khatduh nrei ka jiahi man la kapor ka jingyap ka jia namar ka jingpang lani namar ka jing mensau lani namar balatemen ka jingyap ka de ka jing khlat no jong ka mensim na ka met ka jangi bar haba kibreu ki yap ya ka met yap ngitep lani ngithang kat kum ka rukom ka dustur ka mensim pat ka yai im naga benta jong ki banget ka mensim ka let sha paradise ngipuli ka gospel Lukas ka lenong baat pulai ka dekhot ka basau pulai bau Jisu kular yau tu dakat halor ka ding na u dakat u balakala ka bamut hakani ka sngi me menlong lembat nga haka paradise nang tangi puliru haka kitab jing penpau ka lenong ka ba ar ka dekhot ka ba nyau ka ba ongkum ni hauta u ba job ngan ai ha u ban bam na u ding jong ka jing im u balong haka paradise u blai kabamut kibayap haga jingnet hau Jesus Christ kinyo ban let sha paradise but kinyo ban bam na utau ding jong ka jing im nang tangi puliru haga sithi ka ba ar ka jong apostol Paul kinong Korin kalenong ka ba khat ar ka khat ka ba saw bo Paul upoi sha paradise
kata ka jing syem ka jing kenduk mensim ka jong u ka jing yo revival ka jong u yo iya kata ka jaka ka baki mensim jaki banget kinlet nang ta ka testament ka barim ka sam ka bakhat riu ka khot ka bashipau ngiu iya ka ne ka jing kermen scam ka jong u debit u badehi u prophet jong utrai menom eno ya ka mensim jonga ka jaka bam yo i menom eno ka mensim jonga ka shiol ong ka tenrai Hebrew nakabenta jong ki bam nget pat kamansim jong ki kalet shahidis ngi pule haka gospel Lukas kalenong ba khat riu kadakhat ka ba arpulai haka to ka parshi shapang Lazarus badu riuspa baka mensim jong riuspa kalet shadujok haka kotba kabarim katho dujok haka kotba ka ba thmai khatin khasi katuka common language version laong ka Hades ka jaka trong cái jing dum haka kitab jing pen pau le nong ka ba arpho ga khot ka ba khat lai ru la hikai ba ki men sim jong ki bam nge ki let shahidis ti ka duriau kala aitino ya ki ba yap ki bala don haka kala aitino ki ba yap ki ba don haka kamut kamet bat ka jing yap bat ka Hades kila aitino ya kita ki ba yap ki bala don haki kila aitino ka ba don haki ka ba mut ya ki men sim Tila bishar ya uwei po uwei baro met bat mensim ka bamut kat bakum ki jingle jongki nakane ka jihikai ka ktien ka jong blengi snauto ba ka wei ka sngi ki mensim jongki bamnget kin sa mi pat na Hades kin sa ya so biang met bat mensim bat kin sa sha bishar ya menta ki mensim ki dang don ha Hades ki ap ya kata ka sngi jongka jing bishar namar kata ndalayap ki medyap kin puut lani kin keladepai henry kamen sim pat kan yaine kan ap ya kata ka jingmi pat kamen sim joki banget kan don ha paradise kin ap ya kata ka jingmi pat jong kamet bat ka jingrong no shabeneng kamen sim joki banget pat ka don ha Hades kataru ka ap ya ka jingmi pat ha ka bakan sadon ka jing bishar bat ka jing penrem ngin poi mentah syakamat ka baar ka jingrong no ya ki banget baim bat banget bayap ka jingrong no lani kata ka rapture kadi ka jingjia ba phalla ha ki banget ha ka ba ki banget bayap kin mi pat na ka jingte bat kin her shatay shasun beneng ki banget ba imru kin her rengkat bat kin yaine bamjukut baru jisu hangte ha beneng kumta don arteli girukom baki banget kin let no nagani ka perthai kawai kalong lingba ka jingyap ka baar kalong lingba ka jingrong no kaktien jingrong no ngijio sngaw na kapor kadai kaktien bible mo para banget beet kabafila ban syam ha kasithi ka banengkong jong apostol Paul syaki Thessaloni kalenong ka basaw ka khot ka bakhat nyew kadai ka jingpan kala na kaktien pareng rapture kabawan nagatenrai Latin rapturo, kabawan nagatenrai Greek harpazo, kabamut ban rongno, lani ban shimno, kumbanga rongno ya kani ka Bible ka jonga, kumtau Jisu unsawan ban rongno ya kita kibanget hau la kibalayap lani kibadang im. Kiai kibanja hagajing rongno, katkum ibai Thessaloni saulunong kidekot, katlai duk had pra. Ki jingja ha kata ka rapture lani ka jingrong no kilong bau try Jisu wan hiar na beneng barun pau hakite kil o sun beneng ba pernai kabar kalong nyo sngaw ka jing risa jong ki pat ba angel kabalai kalong banyo sngaw ru ka ktien sawaw jong angel rangba uban pertaw ban ong utray ulawan kabasaw kalong bangin yo sngaw ya ka jingput jong ka turoy ubelay kabasan kalong baki bayap haga jinget hau Jisu Kris kin mi pat na jingtep bat kin her syatay syabneng bat kabahan riu kalong baki banget mapi bat manga para banget bait kiba im hakata ka por jong ka rapture an rongno yangi nagani ka perthai bat ngin let syatay syabneng layatu luparu ya ka jingmi pat kibayap nadu ka testament ka barim haka kitab Isaya kalenong ka barpun riu ka khat ka bakhat kandai kibayap jong me kin im ki met yap jonga
เกณฑ์มีตัวเป็ดบัตรวายพี่กิบชงหากระโดเมนกับบมุดวัดกิบลายับกิบลาเตบรุกินรวายดักจิงกระเมนบัดกจิงกระเมนนับก็เจอจงเมกลาลงกุมก็เจอกิจรบัดก็ขึ้นเดากันเบรดโนยากิบยับมุดดูพี่ก็ขึ้นเดากันเบรดโนยากิบลายับนังตานาดานีลนงกับขัดอาร์กิดขัดอาร์บัดไลบัดบูนนักกีตากิบยอเทียหากดาวเมดก็ขึ้นเดากินกินเด็ดยากิบลายับละบัตัยกุมกิบยอเทียหากดาวเมดจงก็ขึ้นเดาคิเวชก็จิงอิมบัมจุกดบัดคิเวปัดชกจิงเลรานบัดกจิงจ่าบุรมบัมจุกดบัดkita kiba start kin teng shan kum ki jing shai ha sahit benengบัดกีตากิบเป็นกลาบุนสักหอกกุมกิคลูร์จิวนอมลาจิวนอมกับมุดกันดอนกับจิงมีปัดสักจิงอิมบัมจุกุดบัดกันดอนรูกับจิงมีปัดสักจิงเลรานบัดกับจิงจ่าบุรมบัมจุกุดกิบสตาร์ทกิบเชมพังกิบเล่เอกมอนกับจงเบลย์กินตึงชันกุมกับจิงชายหังเตหาสาเหตุเบนงอุจิสูรุอุยทุลุปาhak gospel uyoknes kalendong kebasan kidekat arpusan adu arpu kendai kidekat arpusan ka ongkum ne wat skau kendit ya kane nabaka por ka ja ha ka ba kita baro ki ba ki jing tep kin yo sngo ya jing perta jong u ba kin ya mi no ki balale ba bha sha ka jing mi pat ka jing im henry ki balale bomman sha ka jing mi pat ka jing penrem kani ka diga jia thu lupa jong jisu bat ngi shem ya kani haka jing pla ka jinget haka artikel ka bashipau pila ban shem ka constitution lani ka riti peniat balang jong ka balang presbyterian hari India haka page ka basan ka ba ongkum ne ka artikel ka bashipau haka sngi ka ba khatduh ya ki bayap an penmi pat bat baro kin pau khmat ka khet bisharu kris badan bishare ki kat kum ki kam bakila le hakani ke jing im labhane sniu ki bomnget bat ki bomman nda lapan rem kin sha ya ka jing pensitom ka badai na ka benta ki pop jongki henry ya ki to ki balanget hau kris bat ki bakok ngu ye u ki bakok ngu ye u an penksan hakaba pau bat an pediang ye ki shakaburam hadian ke jing mi pat na ke jing tep ki balami pat kin her shabneng bat mangi ki badang im ngiru ngin her lang bat ki hangni ki don artli ki jingkli ki baki kristan ki jukli ke jingkli ke baningkong kumno ba ka met ke balayap kadang la ban mi pat ka met ke bayap kala ban mi pat habau blai upania so lang sashisien ya ka met bat ka mensim labatai benia ekani hakashti kabanungkong gajong apostol Paul sikinong Korin kalonong ga bakhatsan kidkhot khat ar hadu san punyo nginum pulilot baro anrei ngin khmi yakat to kat ni kidkhot namar kabatay hang ni shapang ka jingmi pat naga jingtep kumbau Jesus Christ ulami pat naga jingyap kumta mangiru ngin sami pat naga jingyap laringi pet iwei korin lenong wakhatsan ka dekhot arpo adu arpu ar ka ongkum ne henrei menta yo kris la penmi pat na kibayap barula jialong usok nang kongken na kita ki balayo thia no namar kumba da ubriu la ja ka jingyap kumta da ubriu ru ka ja ka jing penmi pat ya kibayap namar kumba hau adam baro kiyap no kumta ru hau kris on penim ya baro nang tangi puli ka dekhot ka ba saufu ar hadu saufu san kumne kumta ken kalong kata ka jing penmi pat ya ki bayap ru la bet ya ka haka bapuut an penmi pat ya ka haka bampuut la bet ya ka haka baklemburam an penmi pat ya ka haka buram la bet ya ka haka jing telot an penmi pat ya ka haka bor la bet ya ka kum ka met ka bakenjado an penmi pat ya ka kum ka met ka bakenja mensim nang ta ka khot san pulai do san punyo ko ongkum ne namar ka dei da lele ka ni ka bapuut ban phong ka bam puut ba de ka ni ka ba yap ban phong ka bam yap
Ti enda kani ka bapuot kan phong ka bapuot, bat kani ka bayap kan phong ka bam yap, enda kumtan pendep khot ya kata ka jing ong ya ka bala tho, ya ka jing yap la ngut no khop ha ka jing job. A ka jing yap hang no ka jing job thiau ka jong pha, a ka jing yap hang no ka sni ka jong pha. Ti ka sni jo ka jing yap kalong ka pop bat ka bor jong ka pop kalong ka hukum. Hendrei ka jingu yo blay. Ubala ai hengi ya kani ka jing job thiau dau Jesus Christ ubau trai jangi. Ka jing kli ka baar kumno pat baka met jong ki badang im kala ban her sabeneng. Ka met jong ki badang im kala ban her sabeneng namar kanum longsho kani ka met ka barim. Ka badang bun ki jing duna bun ki jing telot. Hendrei kan kelalong ka met ka bala pentemai ka met ka bakan jaman sim. Hagani ka juk ka lenong ka bakhat san jong iwei korin ngi puli kumni gid khot san phuai san phuar hakmi ngai thu api ya ka jing mayan nginum yo thia baro henrei an pen kala yang i baro shisundon ha ka ba shiklip matken ha ka turoi ka ba khatduh namar ka turoi kan sawa anda kumtai ki ba yap an penni pat ki bampuot bat yangi an pen kala kini kimet ki jongi kumba ki long menta kim long ki babit lani kim long ki bala ban li kieu sate shabeneng hendre ndau bleu pen thamai kini kimet ki jongi ngin salong ki babit bat ki bala ban kieu im pet sate shabeneng kapor jong jing rong no lanu kanja ka jing rong no hang niru don artli ki jing kli ki baki kristan ki jukli lanu kanja ka rapture ka jubab lengkot kalong ngimtip lanu kan jaka rapture uji su hiu la kren shai shapang kata ka sngi bat kata ka poru mdon batip em wat ki angel ki baha beneng limniu khon rei tang ukpa ka rapture kan sajak kendit kensan hakapor ba ki breu kimshim kmi lenti khlem kanu kanu jing maham khlem kanu kanu jing ja shuakata bar hadin juga rapture kan saja ka kordit ba kentup ia ka jingwan bat ka jing sensar jong brat klau ka jing kli ka baar hatu nrong no ya ki banget shua lani hadin jong ka jing jinjar ka ba krau ka bala tho aka kitab jing pen pau kalong shua ki jing jinjar bala tho aka kitab jing pen pau jing pen pau le nong ka balai ka khot ka shipo ko ong kumne kini gide ki kentien jong utrai Jesus Christ ya kabalang Philadelphia kabalang kaba yaine bat kaba shisha naba phalaris kheme ka htien ka jingei sha jonga tengaru ngan ri kendong ya pha nakata ka por jonga jingten jo ngan ri kendong ya pha nakata ka por jonga jingten jo kamat sajia long ha ka perthai barok ka wei kabanten jo ken ya ki ba shong ha ka kendo nang tangi puliru iwei Thessaloni san lenong de khot ka bakhat kan san lenong de khot ka bakhandai na ba bleu la bo yangi omega jing bitar u bleu la bo yangi omega jing bitar hendrai ya ka ban yo ya ka jing pen im dau Jesus Christ ba utrai jangi ken mau bha par bangit beet baka balang ka dei ka nonglet kurimu Christ hagaktin pareng ka bride of Christ uno unonglet kurim ubale ben ubale bomsut nyau ya kanong lek kurim shwabon shim ya ka hagaji tho shong kurim ka badan buram kumju kumno bau Jesus Christ unong lek kurim un sha ba kanong lek kurim kan sha sempat ling ba kata ka kordit ba barhadin bakala luet hi pom un sa shimpat ya ka hakata ka jing shong kurim ka badan buram hang te habening kabom la satya ban longgum ta halor kita kinong rim ngi sngotu ba kibanget kin sha rong no shua banja ka kordit ba shua banja kita ki jingpen shitam ki bala batai ka kitab jingpen pau ladep rong no yengi ladep rapture no yengi shate shabeneng ki start theology ki khot yakane ka pre-tribulation rapture lahi kai ru kumnete ha kini ki jingruai ki bangi ruai ka jingruai shispa nyeu bat ka jingruai ka ba shispa pra pet ka khot ka baning kong ka ba ar jong ka jingruai shispa nyeu hakil o sun beneng ba pernai ujisu un sapau hapor si teng senia kan shai ki riu khut un wan shau
enda jisu unwan ban rong hajing mi pat nengkong riu khut belayap badang im kin her shalaus im kajing ruai shis pa pra kadekot benengkong bat kebaar ki ongkum ne enda turoi benengkan sawa da jing mi pat benengkong ki belajir apertai utrai unwan rong nang ta un yalam no yaki syakari basuk kenjai kin yo shat kemen hangta lem bat u klem wai anda turai benengkan sawa hangta jisun mi pau hakil o sun beneng ba pernai unwan shau yaki riu khu jong u pansngiat jing kemen bat jing suk un ai haba unwan shau bat yalam no utrai kani kadi jing kermen ka ba im ke jongi ba un sawan shau no ingi shua banja ki jing shitom hakani ka percay hoi ki don ki wei pat ki start bible ki bahikai ba ka rapture kan saja hadien juga kordit ba hadien juga jing penshitom ba dia kani ka jikai jong ki latip kum ka post tribulation rapture ki don ki wei pat ru ki nong batai theology ki baong ba ka jing rong no kan ja hapedeng jong ka kordit ba hamar hapedeng en sawan ban rong no ki banget ba dia kata latip kum ka mid tribulation rapture te hagani ka jingkren ba hakini ki khendiat sngi khendiat tayo jongani ka jingikai nginum ngam jeliu shakini ki wei pat ki rukom so tho ngila poi shakabakut jonga jingikai hagani ka sngi ngasukwa bani tho e phi ba ka wei pat ka por ngin sayo bani kren shaphang ka mat ka ba lai ka kordit ba lani ka great tribulation ya kita ki basha e no shadin ngin ya kren ya ki nyau ka jing ple ki jing pendat laha nyau ka jing put jong ki turoi ba nyau ki pliang jing bitar ki jong blai bar ha padeng kita ki baro ka jing wan ba ka jing sen sha jong mrat klau uba en penbor ki brio jong ka perthai ban shime ka shap jong u nriu spa nriu pun riu tu blem kor khuingi para bangit ba iet lingba ka ni ka jing ka ya ka ni ka por nakabenta ka buram ka jong blai amen.